Chief Executive Member Kakasils at Tamar District Council ba Titas W Kain Luang ba Unhiar Jirep ya kayo kabudan ha kasinong lalin kon haswa bansim ya ka raiban pleno ya ka da ka baitu ba ka jingram khamat UMC kalai kro langkadam kutansi ba rengkat lendam bat usoldar ka ilaka lalin kon uba alansan sabang rengkat kirurang ba kilawan manikran ban pleno ya ka te kayo Luang ba kayo kala sakhang kardam nakadaw ka jingwan ka klam COVID-19 ha ki banai baladam kinong yalam sinong kilaitu ba hapan ya pej bnia kumnu ban le shwa namar ka don kam shwa ban khoi tu ya ka shwan plebiang nak benta ka jingun toy ki pai bang mo fitip ka yo lại langkot ka dei ka yo ka jong ka council ka bahap apo ka jing pej jing jingo jong ka ilaka lại langkot te hadin jong ka nika jingwan jong ka nika pandemic ka khlam ka ladon ka order wat na ka deputy commissioner babaro ki yo ki badan apo ka ri ke jongi ha ban khang sho sipo na ka daw jong ke ching sapriang jong ni yang ching pang te re ngi so thu ba man ta ka jing long jing man ha ke jing dei ba ka ni ka khlam kala kham hiar te brio ngi ba ki wat ki wi ki yo ki la ple ka yo du ru ngi la ple te ngi so ba ha ke jing so ka jonga hi nga so ba ka la dei ka por ba ngi ha ban ne perkhat ban pleno ya kini kayo nomor ba ngasuk tu bakal wara ke jing ya ki pai ba nong shok shnong hi baro ba kumju ru igi ba sham tu kayo ngin saya lej ban jurip ya kini kayo nomor ke jing lej jungi ban jurip ya kini kayo kam de tan ka banta bangin yo ya ka ban pleno ya ka rei ka weru ka long ba ngin shimi ki lat ki lenti ban nang pen ba shu ya ka jing long jing man jo kini kayo bar ha ka por ban pej ba namar ba hakani ka senam ka beladap ngila shnaru ya ki katu ka ni ki basa ka babut ngila extend ni ka jing he jong ka yo bar ki don ki banta ba shalor ki bangila shna ya ka bangim pat yo ban pli adu manta tingin pej ya kani bar ka wi pat ka banta ka ba kongsan ka bangakwa ban kren ki pat ba nong shong yo kalong ba namar ba kani ka yo kala khang ba slam tingi sutu ba kumbalong manta nginum la ban pli hak dat ya kayo hakani ka tayo ko banwan hakani kayo ko banwan nakadaw ba kalong ba kayo nga sutu ka kajing thu jong isorda ba kirang ba snong kalong ba kayo kala jabo ba hap don kam ban pen khoi tingilai pen bej ba hadin ba i sordar bat i MDC rang ba snong kilaiwan hang ni bat hajing syang la de ban pen bej lang ba di am chat stang ba ngamio ban kontak ini ngan sa pentip sibet ba hakasngi sajan kepada khat pratare hakapor khat we biji mastem ngin salej ya kaban jurep ya kete gayo na kabanta ban penbit penbiang ya ki jingdon kam ki bede na kabanta ban pli gayo ba hakachu kaporu ban pe ki e ki jingduna ki ba ngi na kalian ka council ngi ha ban penbiang hang te